Khublei, kyrteng jong nga ka dei Daniel Nongrum, nga wan hangne ban wan peit kane ka film Raibi. Te tang katai na ka liang jong nga, bad mynta nga mut ban peit kane ka film. Te tu ka sngi nga la dep peit kane ka film, te mynta sngi nga wan ai jingkyrshan lang kum ki para ba ïa shna film ba ma. Te ngi wan hangne ban ïa ai jingkyrshan lang ïa ka film Raibi, kumba nga dei Daniel, ine dei Theo, ine dei Bah Lansias, i ba ju shna film na dei na Ri Bhoi. Te ngi wan ban ai jingkyrshan lang ïa ka film Raibi. Te tang kumta hi nga kyrpad ïa phi sha baroh ki paid kiba ju peit ba ju ïeit film Khasi ban wan ai jingkyrshan lang ïa ka film. Tang katai na ka liang jong nga. Ka liang jong nga, la kyrteng Syiemlieh Mariam, bad nga dei ruh iwei na ki nongak film. Te nga wan hangne ban kyrshan ruh ïa kane ka film Raibi. Te nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por ba ha kane ka kynti ba mynta ruh kin wan ban ai da ka jingkyrshan jong ki, kti kamon kti kadiang. Khnang ba ngi ruh ngin nang lah ban leh kham bha shuh shuh. Katai, shuh. Ada. Te khublei ïa phi baroh, nga Bah Lansias Syiemlieh. Te ngi wan hangne ha ryngkat ki paralok ma, i Theo nangta i Daniel ba dei iwei na i actor ba la pawnam ha. Te mynta ka sngi ngi wan hangne ban peit ïa kane ka film Raibi. Bad ngi wan hangne ban ïa kyrshan, ban ïa ai mynsiem lem iwei pa iwei. Khnang ba ka jingwan ka jong ngi mo, ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ïa wan lem ban ïa ai mynsiem lem, ban ïa kyrshan lem, ban ïa support lem ïa ki para nongshna film Khasi, namar ba ka jingwan ka jong phi ka dang ai mynsiem ïa ki samla donsap bad kumjuh ïa kiba ju mlien bad pynmih ïa ki film bad ngi kyrpad ïa phi ki paidbah sngewbha ban ïa wan lem ban ïa kyrshan khamtam para Khasi mo. Te tang kita hi, khublei shibun. Biang ma. Te nga shu kyntu ïa ki paidbah ba kin sngewbha ban ïa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat namar ba bun sien ngi ki briew ngi shu im ha kane ka pyrthei ngim tip te ngi long Khasi kumno, ngi hap ban tip ïa kata ka Raibi ka mut ïa ka, ha jingmut jong nga ka Raibi ka mut ïa ka jingïaid pateng. Kata ngi kum ki briew ngi leh kano kano kaba sniew ha ka jingim jong ngi ka mut ba shai ynda hadien habud ngi kum ki jong ngi sa long bud pateng te. Nga nym batai ha ka film ka long kumno, hynrei dei ma phi kiba sa wan ban sakhi. Ïa kum ei ha te film Raibi? Ïa kum i ba pynbeit i actor. Pynbeit i actor mo. Te ka long kumno ka film, ka ai jingsneng kumno ïa ka imlang sahlang? Ka kumta ka wei ba ai long kumno. Long ngi kum ki briew. Namar katai kata. Em, kaei ka jingïohi jong phi to ka film kan phi act ka phi. Namar ba ha to ka film ka don ruh ka part kaba ka jingsniew kaba ka wan hiar pateng ha ki khun, lada kiwei ki pat ki bakla. Te kaei ka khubor ka ha imlang sahlang? Kata ka khubor ka mynta long ngi im hangne ha pyrthei ngi dei long long ban im tang ki briew kiba bha. Namar ngi lashai hadien habud ngin hap ban long kmie. Ba kumta ruh nga la long kmie. Te lada nga la im ïa ka jingim kaba bha, kumta ki khun ki lashai kin ïohi ïa ngi kan ba ngi ïaid ha ka lynti kaba kumne. Te ma ngi ki kmie ngi dei ban ïohi ïa ki khun ban ïaid ha ka lynti kaba dei, kam dei ha kaba sniew namar lehse la ka jingleh jong ngi kan ïaid pateng shakhmat sha ki khun. Te ki briew mynta, ba thai ki khynnah samla mynta bun ki bym tip ka mut ïa u Raibi. Te ban tip tynrai ïa kata ka Raibi ka mut wan ban peit ha ka film. Te phi, kaei ka jingïohi jong phi namar ba phi tyngkhuh bad Arman? Kam don em ka jingtyngkhuh ei? Kam don ei? Kaei ka jingïohi jong phi ba i Arman bad i Ricky ki ar shipara? Nga itynnad ba ki namar kine ki dei shipara ha pyrthei. Te hangne ruh ki ar shipara itynnad hi ngan ong kumno. Itynnad ka bonding jong ki. Te hangne ba dei ki long ki stranger ba ithuh iwei iwei. Kum Ricky dei ba shun ïa i Arman te. Tai. Nang batai ba. Khublei shibun. Ha? Ya.